Hello, my dear friend. Bây giờ ngas ngô bạn ai cũng lấy khăm tâm yêu lấy nông bộ nông thao lấy bờ đơn cắt lem bạn nga bạn phi au bala pelaj ru yangi na kajing pang kajing sitam bat la kurkuru ya kaye ang kasem tang ya kajonga le se ya kajong phiru kumju ya suthu ha Henry wadum sungu ye namar bo blay te ulong blay bakrao ha kajing im jonga na jong phi baro Henry te ngasu amde bang aku bang ai kublai phi bang ong bangan wara ya ta kajing ai kublai kaban kong ka ba khmat do yo blai ilesi phi don ki ba sungthu bakla tang na kada bang aku ban penbiet lesi bangan kamai na kane ka channel rei kumba phi don kata kajing mut lesi perlok be jonga ngam don kata kajing mut hoi ka phila sungthu hi kini ki social media mentamo haba pinang mon pendon kam kalong ru kalat ban ai kam ai jam lesi ban yo kam lesi ban yo kamai ru mo olai dei barit ru ndrei haba pitre stom kalong hi kano ka jingkur khu ba khrau te rei hangni hinga kwa bangan wanra ya ka wek jingkran jonga nomor ba hakini ki por hoi ma ngaru kongwe lesi ngamla ban ben ne ban kontho yano ru henrei ngan su panchai ya ka ei ka ba day but ya ka ka bom day tinga ngai phiru phi tip kham hai ki ba ngang sakren le se ya ka ba phin se yo sngo ha kana ka video ka jonga le se ha ka voice jonga mo tinga shukwa ban panchai phi hangni perlo ye nomor ba ka jing ye tli bat ka jing ye menta kala kham duna shba palan kala kham sunjor hado kata te nakaliang ka jonga hi ngam kwa ba kata ka jing ye ka jing ya day para marjan marpar kan kutno namar ba mensuang akapor bangi ngidang kham khna ngidang bahayang basem kumki para marjan marpar ngiding don kata kapor bangin likai wala dai ki parlok ki para jor ke ya ie bagi be janru lese sa jing kan mau bangi don hangi yalikai mo tingi le ya kendu khnang ibu por ni bu sngi balikai hendrei menta hakum kani ka juk ko menta umdon por shu od ban yeli rung ki para marjan marparu kala khamper shisha hakne ka juk ko menta te kumta hi ngaskwa ban panchai phi ba wat num misngu ye wat num yaben wat num ya kontho kumbanga ong si ong na kapor ma binga ladang bakla ka jingkren ka ktien ka thli ka khana ka jonga le simo lara phisham banga bakla nga karpa di phi ba phin ailem ka jing panchai ka babet ka bashai ka baranti mo ya ka ka banga lesi ngan kham tip kham bha hoi ki comment ki jong phiru lesi ki don ki ba pensyai tai komen le si ba kalai wala hoi kadai kacing pen henrei kadai pat kacing ai jingmut pat kacing pensku thu yanga ba ya ka tu ka topik ka bang adai ban le henrei nganum le su lingba itu ki komen ki jongpi ngam ong 100% ki ba komen ninga kadai ki ba bha henrei ngam ong 100% ki ba komen dik ba le si ki ba ngam ong ki ba senior mar le si ki shara yanga mo ki shrai le se ngam tip shu na kai kadau noi phi shrai phi dom kombang ala juong phi shrai phi dom phi si yanga henry sorry my dear friend ngalong bri bol kloi ban bani don bentalem bat phi we ha kono por henry lada phim patte ya kajing long kajing man kajing ya linti ki jonga le se phimla ban suong ban supet tangda ki khmat lani ban sukren ha ki comment ite kamlong ka ba nomor ba ngan batai phi kai ka ba pidon kam ka banga ngala ngayarap bat ngayai tre hiru bat ka kam banga tang da ka ktien hakane ka channel hakane ka YouTube channel ka jonga mo te hoi idon ki kini ki social media mata ka bangila banginya ya thir ya ta ya kai ka jing snow thu ka jongi se ka jing su thu ka jonga ka jong phi nila ban pasat lem shakiwe le se mo te ngan ongi phi ba ya ka hi ka ba dei hok kacong phi de kacong phi hi kabadai hok kachonga hi tang bang an ongi phi porlok ba yen kaching ye de kawan hakane ka chuk ka mamta hi ngape khai kata kaching ye para marchan marpar sai sengan ban biang ta kaching ye para marchan marpar pergi bahi yang basem ngai bakla long ka bala kiar shba palat hadu kata ban kamda
don shu kita ki chok ki por ba mensuar ho ngar ngalong brio babakla ngalong babakla bat ngalong brio baduna na ki baduna tam henry ya ka e kita ka jingduna bat ya ka e kita ka jing bakla ka chunga ngan persang bangan sngo thu le si bangan pendap kita ki jingduna ki badon ha kane ka jingmut jing perkhat ka chunga ho phila ban yu iyanga hakipor ki ba mensual senga ngalong ubriu ba empat dabit dabyang hakaya ketien kathli hakakam ka jam hakajingmut perkhat se hakarta ka jongaru te kum gitaru kalat hakajinglong briu man briu kadon hi so pinyamap yanga iwe pa iwe le se ya no ru bang apun susi nga sngoban pan map akane video wala kade ha po yeng lani shabar lani shunu ru nga kwa ban pan map hangni dak bas ngurin el si don kidak kiba phidon daw phidon yu yang aru nga kwa bangin ya shai namar ngi kum kibriu ha perthai ngin em hakane ke perthai ngi em dak jing i dak jing sngurit dak jing mensiam ya teli bada kata kajing isania iwe kam tam ki paramarjan marpar te masuk ko ban batai phi khindiat angni ngai kat bangai I kini ki mo social media kini kita ngai ba ki bun kita let's say deng don kita ki ba comment let's say ki ba ya persya kita ki ba ding dum ki ba ding biet let's say ki badang duna kajing berkat henry em kum hala kajong kata kam siam ko do nuot hol ada pila keren shwa palan pila komen ya ki jing komen ki ba sngula shu ban sha le si kadon hi kata kajing mong kum kajing long briu henry nga shkwa banong nakaliang kajonga yanga hi ngala kada kerpat ipi daka mensiam ka sngoret ba shwa ba pin komen ru nga ong ipi komen kono ka komen ka pila ban komen namar ba phiru phidon ka hok ngar ngodon ka hok bangan panpau Syaka perthai let's see te ngaong komen kat ba pi komen tangba sngoba parlok map inga tang ko ba penduna ya kaktian si ba pila ban komen kono ko komen ru nga welcome ba yefi te tangba nga skwa ban ai jumut ang ni parlok kolong ba te pinyo ya kata ka jing in ka ba kraw ban kata ka jing kurku ko ba national det ka ba wan ka ba play try kan ran u ai subha hanga happy let's see highway pariway mo para mensiam koridor tham jingtha koridor jongblei te nga shu kwa banong hangni ba to se ngin ya penduna no ye tu kentien ben ben ya kawai kan yam shakawai kan yam ya kawai ka balang ye kinong shnong ye kinong pnya tha ho yak sarkar ngam yaro yak sarkar ngi kumriu pai ba ngidon ka hok ban persya ngidon ka hok ban ben bat ngidon ka hok ru bangin jet bat don ka hok bangidon ka bor bangin pen khalem te nga shukwa banong hangni ba na kapor pi ke paro ki jingdon jingem hakane ka jala me khalaya jungiru kaspa ka phau kala kambong ki riu temen mandai kari badan da kadut bat kangap henrei menta nga ibak ta kadut bat kangap kam long shu ka ba original let's say kala deino kata ka duplicate dut kangap te kumta hi nga shukwa ban batai phi ba ya ka ka ba ngabakla ban keren subhama te nabaling ong kadut bakangap kala de ka kamde shu original number pe ka spa ka phau jongi ngidon ka mai mariang bangin tre light luit bangin bla light luit ngimyo light na ka jing pendik jongki taki bor ki badon bor ki bri ki ba halor le se kadon par kajing kordet yangi kum ka bla ka sngi khamtam e ha kajing im jungi kajing long driver le kadon ke ka ba duna hadu kata tinga skwa ban ong ban tongin yaklet no swai kata kajing ya ben nyam jing ben balang jing ben ye tingin nya kata kalenti jong kajing ie ba kajing soret bangin penteli ya kajat ben rio jungi da kajing ie ba da kajing kurkhuru jong blade try kan rat nong bu nong thau ubadon rangkat lem hasnda jong pi hasnda jonga kumbanga chu ong ipi ba kajing duk kajing kurdu le se pi kan mau yo blade hakmat kajing im ko jong pi pen yo ya kajing kurku ki ba krau ki ban shal det kajing im ko jong pi kumbanga ro ngayo te tangita hi ngaskwa ban ai ko blade pi baro we ba tungin ni klet no tu kajing ben ba jing ya kan to man jing ben ya ki ta sai sien ki balang ki ni tai ku blade shubun blade jong kajing suk let's say undor kat lem bat phi bat nga bat ki bahi yang basem paro family jong phi kublai shibun e te ublai kajing suk biang sasisian unkur khuru ya phi bat ngun airu kamet ka ba shat ka ba khlan bat phinang la phinang trei ki kam ka jam ka jong phi hala ki sngi ki pandang wan paro te
ini video jonga singa sapani biang ya kaneka video ha kawai pat ka video ha kaneka channel hi ya kawai ka video ya kini ki cheka ki ba itna adu kata-kata ka ka ai kuma pilai i kaneka video ngakram la ban batai dai kaneka video jonga kadai tamang shui ai yang voice ku blai shu